Man kat bat nakaliang jong ni kimpangite ya law and order situation ko bala EDC in charge bala pe law and order situation ka situation kamlong bangin ya lech ta ka jaka mo ka bangin pelong ke hearing ai ngila persang gi ban lech henry ngila sak hang lenti do mo hang ni ngila poi hang dia ka por no du ka sitang ai ngila poi re kala dan kata ka perking ya ka lenti ka sikian ke jongi ka bangin la ban poi sta ka jaka hearing tingila snap gi jing kran ki jong ki ngila sim ngila ya interact bat ti ki jing kran ai jong ki ngila ya snow ya kita ki jing ong ki jong ki baro khai ke daliang jongi ngi kerpat ke pi ba kumbay la ya kran benya mo ba fi chala kishnong e pinya penbet mo pinya penbet chala kishnong kang bangin yo dan sakawai ka public hearing biang tin ko ba la ya kran di ngi kerpat e pi ba pinya le e ka kamploy kitang bagi kam ke e bro khai bet ngila le si ban belong e ka public hearing sa sisian pat mo da ka bangin kupit e pi e ti kata ka syong ha ka ting ya penbet jong pi kishnong e ki kam ki jam ki jong ki ti mentar nakadaw jong ka ka yu ka ba yin la ban pelong ka ni public hearing mentasi tingin call off na ka ni ka public hearing jong ka office of Meghalaya State Pollution Control Board banagaliang jong ka office of Deputy Commissioner East Kashmir District ngila wan shani jaka bantu banit pelong ya kata ka jiput ngopai ba po anong habi indai ang ni dengilai poi sha bangin poi sha kashnong ado jiput sange ya ke tim gejongi boro artim ban in poi sha te sha ka jaka ban pelong ya kata jiput ngopai ba te kuma chepet bang ni baro sha ki nok shong ba nakaliang deputy office yung deputy commissioner ban nakaliang office of Meghalaya State Pollution Control Board ngale baro kabudang kat kum kaan ila pentip paj baru am dunai kalai pusngi ing bagi kot kubor ka pareng bat ka khasi ngila khot ru iki paj ba ban ai ru ki jing tho i jong ki te ha ka ni ka singi ha por bangi wan shini ni wan ban thu ban net dei kladon ka jing persha na ki katu kan ni ki shnong tiba banim sha ingi ban net chatika ka jaka te ngila ya kren hang ni badi ADC ru bapai ka law and order ti mai ru ila pet ba ka situation kamlong kambha yangi bangin lech sha ka te jaka nomor ingim yo ailat hiru maga jing khang ka surok nanti pai ba ni jaka te ha ka bade ya kini baro section ong ba nakaliang jong deputy commissioner office of deputy commissioner ba nakaliang ka Meghalaya State Pollution Control Board nila attempt penlong yang kini dengan ngiklem lah but ke procedure ban pelong yang kini public hearing itu gilale kat kum ka an belabu haga EIA notification jong ka arjar rio bat ka amendment ka bari arjar dai mutangan IT pat hai kong dor iban sempat dikharai pang ha bagi dai ban pelong ya kini ka public hearing